Ka sorkar ka don pisa ban thung chairman ïa kiba la run election. Ïa u ba la run MLA thung u advisor jong Chief Minister. Un advise kumno tang ïa lade ban jop u pat nang. Thung sha u chief advisor. Mynne leng ong i mat te sa thung sha u super chief advisor. Balei ka dei tang ban bam, ban ai ba kin ïa bam ei san snem. Ki ïoh 200 litar ïoh ei shi bnai mo don ma phi. Nongtrei sorkar bapli ka hok la jong ba ki dei ban ïoh, ki la trei shitom kim ïoh. Ki nonghikai ki la shah shitom, ki nongrep ki shah lehbeiñ, ka khaïi ka pateng ka hiar, u dewïong don ba pyrkhat ban plie ba ngin im, namar balei ba ïaid ïew ka high level. Hato ngi hun? Na kata ka daw, shano phin phai, U Blei u sei ïa ka Voice of the People Party ha ka por kaba biang eh. Ban pynïatylli ïa ka jaitbynriew, ban pynduh ïa ka bamsap, ka bamduh, ban pynduh ïa kane ka kam leh bor jong ki nongsynshar ka jong ngi, ban wanrah, ban pynphai biang ïa kata sha u paidbah uba long ka tynrai jong ka bor. Kynmaw ngi ïa ma kane synshar paidbah. Dei namar kata ka daw ngi la rai ban wan sha kane ka jaka ban pynsngewthuh ïa phi. Dei namar kata ka daw, ko ki paidbah, ki para ki jong nga kiba don ha kane ka district, ka Jaintia Hills District, wat shah ba yn tuh noh ïa ka hok ka jong nga ka jong phi. Wat sngewbit ban kren ïa la ka jong ka hok. Wat sngewbit ban ïada ïa ka hok jong ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi. Te ngi haduh mynta, haduh mynta mynne, kaei kaba sngewsih ka long, ngi la dei ban ïoh ïa ka sorkar seng riewlum mynta kane. Ngi la dei ban ïoh ïa ka sorkar seng riewlum. Hynrei phi la i mano ba shet kylla, mano ba leit sdien bus mynta. Kumba ong u Bah Prestone kin sa wan sdien bus hadien ka 2 tarik. O nga la sngew lehraiñ bad nga lei nga la kren sdang hapoh assembly ïa kata. Ngi don tang saw ngut. Ngi ong ngin ai ka jingkyrshan ïa ka sorkar ba ïalam da ka seng riewlum. Tang ba kine ki dei ki kyndon jong ngi. Namar ngi te ngim bit shuki. Tang ba ngi kwah ban pyndep ïa kine ki kyndon, ki nongrim kiba ngi la leit sha u paidbah.